여긴 뭐야? 혹시 사일런스 프로젝트 안 계시. 오늘 부대 라고 알고 계십니까? 청와대에서 승인했던 Kubla shubun ni pibaro mentah singin wara piye kuwi kaplem kabla ai kertang talchul project silence kabla penmi akasinam arjar arpolai kane kaplem kabatai hangi shapang kuwi kajingja aksidan kabla ja hakawi kajingking kabla tab da ulo ubarban bha pad haden kata laong bha kuwi katrok kabala kit yakiksau kibalamwer kalakan ulang hakabakum kane ka apot jong kajingja aksidan hakabakine kiksau kila yo banlat napo kane katrok bat kila sedang ro banet dat bat penyap pathar ya kibro kibaladan hamta kumta bantep barsnuthu bha shapang kajinga tukhana jong kane ka film tiutung ina ped hadu ka bakot jong kane ka video ba kane ka channel kawanra hapi ka film ka stang da ka bapan I hangi ya kawi ka jingyalang jong ka kanhun sarkar jong ka South Korea hakaba ucha jong won ubadai UNIS director ula sya berngam hakipat ba namar ka jing bamla ka jong u ban telakam ya ka jing chong suk chong san hapo ka ne kari barok kawai hapo ka ne ka meeting ucha jong won ula terwa ban panjing harap nakiniki prolog nong trei ki jong u namar kata ka jingja laong ba uchong won ula rai ban thulut ki but rekam ki jong u syaki prolog kumjoro ya ki but jing champang ki jong u tang nakadaw ba unyo jing arap naki handrei haden kato kana por laong ba uchong won ula yang biang ban ya khun ya ka election dak ba ula rong bat yang naka party kabal ai kertang Blue House party hakawi pat ka benta la pen ihangi ya ka khun jong ujong wan kabakartang ka gyong men kabala dai kanong roi rap na Korea kabala don jing thmu bannet song net sa ano syakari Australia bannet pule ya ka music haka school ba jong kana kari ujong wan ula hab bannet bu ya la ka jong ka khun da ka kali hapo airport kadba udang nya ya ka kali ujong wan ula sange hakawi ka Jakarta umpnyang unang tre jong kana ka station uba kertang ujo pak ula kerpat ujong wan ba unseu da ka pisa da ka ba ula ong ba menta kamasyan kamlang banseu da ka kat kumta ujong wan ula suba jori ujo pak bat ula tharai ba ujo pak ula daitang unang nyatrok hakaba ula syukor yu banseu da ka pisa tang ba unyo halade ya kata kapisa na ujong wan kumta ujong wan menta ulanya ala kanya no ya kakali klam rasiu ya kabai umpanyang kadba hakawipat kabenta lapan ihangi bahapo katling sun ya kasim yura kabadai kanong yala kai golf kabatbet baha haringkat bat kapara kajongka kabagertang kamiran bakilami napo kanika katling sun bat kilalet ban kiu hakawai ka kali ka baladon hangta da ka jing thmu ban na jeshim banta hakawai ka tournament bat kilanya no ya kani ka kali haden kata hapo kani ka karding sunhi lapan I hangi sayu ubyong hak ubalami haringkat bat ka tanga ka jong u ka sun ok ka teman ka badan ya ka jingpang haki jingmut jing perkhat hakaba man kapor ka juklat wat ya lau jong utangaru haden kata kini kishi teman kila keu hakawai ka bos da ka jeng thmu banet phaino shalayeng hakawai ka benta lapen ihangi bakat ba kamiran kadangnya ya kakali hakawai ka jingking laong bahalor kani ka jingking kamiran kalaya syam ya ka jingdum lo ka bajor bha hadu kata-kata hakaba maka kamyo ibha ya ka surok bat kani kelapan syam jing yaka banyak stat yaka kali watla kata kayura kalong yaka miran bakanyai betang banyak handrai kadai banyak suki no kabos balasyong daka sun ok bat upyong hakru kila poyat hakajuhi ka jingking bakayura bat kamiran kila yat handrai hakabakum kani kapor laong bakansan
Namara ka jingdum lo apalat halor kani ka jingking. Loong baki kali kila ya tengku iwe pat. Bat hakane kapor loong baka jingja aksidan ka basharkai kalaja hakane kapor. Hakaba man ki kali kila let banya tanra iwe pat. Bat kane kala penong ya ka jingdang kali ka bajur hadu kata-kata. Namar kane ka jingja loong ba ujong won bat ka gyong menru kila sakut lang hakane ka jaka. Hakabakum kane kapor loong baladan kato kane ki kali ki balakit ya ki ksau shipai ki balayat hakane ka juhi ka jingking surok haringkat ka jingdon lang jong ukapdan jong kane ka kanhun shipai. Henry kineru kilangat lang haka juhi ka apot hakaba ka trokit ksau ka jong kiru kalaja aksidan no. Ujong won ulayu iya kane ka jingja bat usyam ba arngut ki sipai haringkat bat uway u doktor kila mensau no. Kloy ujong won ulalet banyarap yaki bat ulah terwa yu doktor yang ba unsyong hapok kakali ka jong u. Bat nang ta ujong won ulah persang ban fun sya uhian bak ubadai unang penyat jong ka polis department ba unwan yarap yaki. Katba hakato kavan balakit ya kiksau sipai. Loong ba kiksau baro kila daban mi bat patlut napo kane kakali. Bat kisipai kiyo iya uwe usipai ubala mensau jor hapo kane kavan. Kumta kisipai kila rai ban sim ya kasinjam ban telah kam ya kane kajingja. Kanang ba kiksau kijongki kinom let bandat kulumar bat pan mensau ya kibreu kibadan hangta. Harut surok lapan ihangi ya ka gyong men bakala yo iya uwe uksau ubaladan hangta ubala itek ba une uksau ulong kum kenja ksau lemwer hakaba haka selang mat ka jong u lasum tang daka snam ka gyong men kalamut ban psa bat ajing bam ya uta uksau handre ujong won ula yo iya kane bat marmar ula let banyada ya ka namar ba ukuslay ya uta ukso unsa tambor ya kagyong men. Hakane kapor loong baka network ru keladu kensan bat kisipai kilai kendu ya kajing kabakraw bat kimla syu ban kontak yono ru kabakum kane kajingja. Kajingnya tu kana kaya tu ba doktor yang lambat kini kisipai kila tre ya kawe ka project kabakil ay kertang daka silent project hakaba kila sim ya kiksau sipai bat hapo kine kiksau u doktor yang ulat hap daki kenja chep syapo dakaba penon kam ya uta uchep loong ba u doktor yang lembat kisipai kila ban kontrol ya kita kiksau dakaba suk tang dakaba penon kam daka laptop haba ujong won ulayu i ya uwe na pedang kita kiksau. Te ujong won ulay le ban kliper thau na u doktor yang bat na kisipai shaphang jongki handre hakajaka bakini kisipai kinjubab ya kata loong bakini kisipai kila te penban ni ujong won nangta kisipai kila ong yu doktor yang ba udai banyat shakhmat nakamta kane kajingtre kajongki kumta u doktor yang ulas dang ban penon kam daka laptop bat ulas dang ru ban kontrol ya kini kiksau ban net phai biang shakavan kit ksau kasongki hakane kapor ujo pak uto unong nya trok ru ulawan bat ulanya ya katrok kajong u hakaju hi kajaka bu ujong won unya ya kakali kajong u handre ujo pak ulas akut langno hakane kaju kajaka kaba ujong won ulas akut onda haba u doktor yang ulas dang ban kontrol ya ka laptop ka jong u loong bakane ka kanhun ksau ka bashar khay kelas dang ban mare lingba ki surok kelas dang ban let thambor ya uno bro ubaki yo iya surok nang ta ka wei ka kanhun ki sipai kalawan ban hiar lingba ka helikopter nasun Henry kane kelanang pensnu syu ya ka jinglong jingman hakane ka jaka namar bakini kiksau kila penjulor lot ya kikali kumjuru namar bakila thambar bat penyap lot ya kibro kat kebagi yo i hangta laong baki bro ki badang ladim kila ya le ban padri
bat kilayele bandrong haki kandong kan syrot kenang banat kasyak tombor haki nekik so terang senam don kato kenengut kila not kila let bandrong hapo kawai ka bos bat kila khang no yaka namar kani ka jingja ka bashar kai ujong won kloy ulalet bandrong syapo ka kali bat ulanya no yaka hapo kani ka kali lawan bansong du doktor yang bat ujo pak ubala sakut lang hangta namar ka jingsha thombor hakik so laong bakani ka helikopter jong kisipai ru kala julor bat kala let ban hap halor kani ka jingking hakaba ka jing bathai ka bakrau kala ja kani ka benta bat kani kala penong ya kani ka jingking bakan sanjor no kibru kibadon halor kani ka jingking kimla shu ban mi nangta namar ka jingplu ka bajor bha kumta hakani ka por laong bau doktor yang khadu khatwai ularai banyathu ya ka jingshisha baro shapang ka project silent bat ka jingno sanyang jong u shaka ya kani ka project labai tingka dakari US bat ka to kani kiri na po Europe na kamta banet thwet ya kila no mariatip ya kata te ujong won ulafon sa uhyon bak ban kali shapang kani ka jingja handre uhyon bak ukam ba mauru udang shutip dang shipang shapang kani ka project silent bat umdan kiti ru am bantre ya kani ka project namar bakatu ka helikopter sipai kala habat pathai ya kani ka jingking laong ba ujong won umla syu ban mi byang nangta bat umyo syu kalat ban mi ina kani ka jaka kumta ka bakadu ka gyong men u doktor yang bat ujo pak kilalet bandrong no kloy syakatu ka bos ka baladan daki kato kenengut kilanot kenang ban yolat im na ka jingsha thombor hakini kikso lamwer hakane kapor ujong wonru ulafun biang ni ujon bang bat ulaong hau ba udai ban pha no kloy ya ka kan hun swat nakamta banwan penyap ya kini kikso kanang ba maki haringkat ki kato ka nengut kilanot ki baladan hangta kinyo banat em haden nangta ujong won ulalet bandrong hakabos bat hangta hi kansan kading kala bathai hakani ka jingking bat hadin kato kana por laong bakakan hun jong kiswat kalawan ban poy hakani ka jaka kumta kini kilanot kilami no dapo kana ka bos handre walada kini kisipai kilawan ban yarapeki laong bakini kisipai kimla ban shan hakajisa thombor hakini kikso kibasatar hakaba kini kikso kilalet ban thombor yakini kisipai uwe hadin uwe pat kumta hakane ka jingja laong bakini kilanot kilamare rumah nak kumta ban pelat yem yala ka jong ka jing yem bat kilayele ru bandri haki kandong kan syrot kenang bakin nat ka syak thombor hakini kikso kibashar khai ka jing yale ka bajur kalane khamslam hakbangi yu i baki sipai baro kila syak thombor hakini kikso bat kilayap no hakane ka jingja badon na pedang kini kilanot kibala syadat bat syapan mensau hakini kikso hakabakadu lingba kajing trai sitom jong ujong wan laong ba ujong wan lembar kakun kila yok banat im dah kaba kila let bandrung hapok ka kamera butiar jong kawai ka bos kapeladan hapdeng surok kat ba kiwai pat kilanot kila yok bandrung hapok kawai ka kandong kebalakar dakajan banyo pelat yem ya barok kilanot kibaladan hangta te ujong wan ulalet banwat yakini kilanot dakajing temu banwan nambyang yaki hapok ka bos baladan dakakun kajong u kadba hapok kene ka bos lapan ibu doktor yang ru uladan hangta haringkat ka gyong men kakun jong ujong wan badai ha ini benta bu doktor yang ulayatu ka gyong men yakajing hisha baro sepang ka project silence ka jongki u doktor yang ulayatu bakite ki ksau baro kidai ki khun jong kawai ka ksau kan thai kabala sya pen sitam ben da ka baki sipai kila penyap ya ki khun ksau hakmat jongka laong banadu kata kapor ka ksau kemi kradap tang da ka jing khuslai
kadok nut jongka kala mau no bad menta kala kwa tang banyo penhiar kuput yaki sipai kumjuru yaki bro ki batmu ban tombor yaka habdang kane ka jinglong loong bakane ka ksau kemi kala satar dok nut bad kala longru ka ksau ka basulur bandet tombor yaki no ki bro ki baila persya yaka laong bakane ka ksau kemi kala dan habdang kini ki ksau ki basar kai ki baladan hajrong kane ka jingking surok badai maka kepala yalam yakini ki ksau barok bandet tombor yaki sipai bad yaki bro ki badan hangta kadba kini kilanot pat ki baladan hangta kila yelek ban plat yem yalade bad kila let biang bandrong hakato ka bos ba doktor yang bad ka gyong men ka khun jong wan kidon namar ka jingsa tombor hakita ki ksau loong baka tengah jong ubyong bak keraman saujurno bernamar bamaka kam syam layo ya kajing sumar kapabiang kumta hapdang kane kajing long kadu maka kelayap badukut mensimno hapo kane ka bos hadin kajing yapno jongka tengah loong ba ugyong bak ulayam bat sengusi ulas ngudu jingkerman nyalade bat kwa syuban iem tang marwei klam kalok kumta ugyong bak ularai ban kendu no yala kajong gajing em takba ula pha phet yakine kilanot baro bakin mi no napo kene ka bos kadba ma upat unyale ban pantame yaki kso ki baladon hangta handrei lo ong bah ka bakum kene ka jingja ugyong bak ula sha thombor no akini ki kso bat ulayap no hangta handrei kini ki kso kila sakut no hapo kene ka bos kumbangi tep ba ujong wan ula de politician uban saya khon ya ka election ka bansawan hapo kene kanong ba handrei loong ba uhyon bak uto ubro ubala pha ya ka kanhun suat hapo kene ka jaka mensuaru ula de hi politician hakaliang joka sarkar uban saya khon persya yu ujong wan hakene ka election ka bansawan hakabakum kene ka jinglong jingman te uhyon bak ula syem ya ka kabu ban pensanya ya ki padba ya ka jinglong bha ka jong u dak ka ba un panon kam ya kini kilanot uhyon bak upar khat balada ma u un pha saya ka weipat ka kanhun ajing arab kamut ki padba kin sa ajing ya ro ya u bat kin sa perto ya ka kerteng bat ya ka jingla bha ka jong u bat un sa jobru ya ka election ka bansawan shan kumta hakajaka kata uhyon bak uladon kam ban apshwa sa shipang por kat hadu baka jingking kanda pra batwa hakabadai haita ibanta mau un sapha ya kajingarap ya kini kilanot habangi phai byang shajorong jongane ka jingking te ujong wan usngo tho ba uhyon bak sham la pha ya kino kilat ai jingarap kumba mau ulakular kumta ujong wan ula perkhat bakidei banyak kunhi yakini kiksau ki basar khai te ujong wan lam u doktor yang kilashna ya kaplan ka jongki hadin kerto kene por kini kilas dang man pentrekam ya kene kaplan da ka ba ujong wan ula kendu ya la ka jong ka jing em ula let ban rong hapo ka wei ka van da ka jing tmu ban pantame ya kini kiksau kaneka kanhun kalalet ban panpatiro ya kayet jong kato ka bos kablasat kut ya kikso hakaba kini kikso kilami bat kilalet ban turbet bet sakato ka van ka ba ujong wan usyong kilatur bat kiladat ya kijing khang handrei kim syam la yo pat ban pan mensaw ujong wan ubaladan hapo hakaba kum kaneka jinglong ban namar ba kaneka jingking kelasan jor kumta kane ka jingking kelas dang bantua bat kala kadiano kata tang hakito ki benta ba kato ka van ka ba ujong wan usyong hakane ka jingja laong babun na pedang kikso kila hapno hapo bat niyo i ba ka van ka ba ujong wan usyong ru kalajan bantelun lang syapo Henry ha ini benta ka gyong men kalawan haringkat u kontena kalalet ban yarap yala ujong ukpa dakba kalalet ban besu ju kontena hakane kavan
Bat hadin kata ujopak ulatan no ya kena kavan lingba da katrok ka jong u. Kani ka jingking ru kelas dang bantuan no baro. Kumta ujopak ulaya le banyak astat ya katrok ka jong u. Kat bala bat lingba ka jing tresi tom ka jong u. Kaddu kani ka kenhun kalayo banat Hadin bakini kilahyar napok kakali laong basibun kipres na ki media bapar kila uplupa yaki ban yo keli jingkeli naki ban yo i bakini kilanot kilayat lingba yakane ka jingking hapedang upad ba ala yo i ya uhyon bak hakmat upad ba nong thok kubar uhyon bak kula le mende yaro bat ulah kam baladei mau bala plat yakini kilanot baro bat udah persang ban sem ya kaburom nakamta ka jongki kumta ujongwan ulah tur sajan jong u bat ulah syokru ya u hakamat upad ba hakabakut jong kana ka plem lalaong ba ujongwan bat u doktor yang kilapan pau ya ka jing sisa baro syapang kabut jong ka sarkar kumjuru ya ka jing le butu jong uhyan bak ban pen thame ya ki pad ba tang ba unyo ya ka jing yaro naki hakane kapor lapan iru hangi ya katoka ksau kemi kabala mensau bakadang yo banat haringkat bat uwei ukun ksau ujongka Henry laong babaro ki ksau kila yaplot Henry tangkine arngot kibadang yo banat bat kajinga tu khana jongkana kaplem kalakut no hakane kabenta di paralo kasingkerpat kajongai bi kalong ba Nada pismo tana di kene kajinga tu kana sengu bhawa pinera bi kene ka channel dak balai subscribe bat share ya kene ka video shaki paralog ki jangpi sengu bha press ru yu bell icon khnang ba pinna bani ni kong ki video ki ba kene ka channel kawan ra khuble shibun ni sa shama ka wipat ka video